Pidon kam nong shondur ne nong ringdur hakijing kawai jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi pun syangi ngin penle mangi katkum kajing kwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menmin pranyo lai ariwei sau iwei Haman lagi jingilang nalor ki jingai jingkren jong ki nong sha khot ngobha ki bateng teng ki juwan ra ya ki jingai jingkren ki bai man sembha ya ki nong ngam bat ki bapen jong kun ya ki jingilang Henry ki judon bai ki nong pen barnya ki bapen phu pen pheng ya ki jingilang pai ba kabang imut bat nong hang ne ki jingdon jong ki nong roi haman lagi program ka pen phu pen pheng Henin gasngi ha kapor ka boba chal semarngar ulai ban IT ya ka kali ambulans lane ka kali kit nong pang ha ka senong kli stem Haribhoi district hadin ka jingyo jingtem bagadan gawai kan hun ruai bat tem jong ka senong ka badan tang kiri orang ba ki baderu ki khot ka executive member ka dor bar senong kli stem ki bajirwai bat ben sngo tanat haman lagi program hapo ka senong kentup de ha gi chaka long jing sengying nang ta ha kapor badan gi nong ya tho shong kurim hapo ka senong bat kiwe ki jingi lumpai ba senong kini girang ba ki jupen bernya da ki jingtem bat ki jingruai phawar ban penrki ye gi pai ba henry gi tiar tem tiar put joki kila rim bha bat kim da long bha shu kumta UMLA ulap pentit ye gi tiar tem ki bagini gi riurang ba ki tibit bha ban tem bat ra sikti gi jingilang bat IT sendon ya gi te gi tiar tem sikti gi kenhon Shushu ha kapor ke bagini girang ba ki ruai ha padang jong jingilang kim pat tip bakin sayo ye gi tiar tem ki batmai bat kidang pedon kam da ki tiar tem ki barim Iya, sentuh itu. Bat langsung. Kemudian syukurnya pi, yang lebih burung dengi. Bayo it's like, keep the pig there, the 14 to the
of Sound Music Academy kepada Maubri Riphoi District baju pelong shisi in shis tayo halite Flower Higher Secondary School Maubri akhot kawer song bhaban admission ye pi baro ki knaret pat ki balarong baru ki bakwa punya ejina jing tep shipang music but theory but practical hakani music school pin sayo shibor ki jing kai paper kum ka keyboard guitar tonic solfa khasi traditional instruments Indian classical vocal drum but violin kani music school ki pelong ro street performance per ki music concert amal laus nam kum kadak man ailar ki khna ki bapulia kani music school makin shimpan ta kiran san ban pen ki sap ki phong di bakidan ipriang sompai pi baro ki bakloi ban pulie kani music school ban tep khambanya sombhaban phone hagi number publish shibor